Ai paralok, nga dei i Gilbert Thongni. Nga dei ruh i trai jong ka Dialogue Karthong. Mynta ngan wanrah hangne ïa kawei ka tiar kaba thymmai, ka Magic Shawla. Ïa kaba ngi la tip kyrteng ka Kitchen King. To ngin ïa sngap, ngin sa batai bha i Bah Ro Marshillong. Hai paralok. Kyrteng jong nga dei i Romar Production. Te nga kwah ban pyni ïa phi mynta ïa kawei ka machine kaba kham thymmai. Bad kata ka dei ka Magic Stove. To ngin ïa peit kumno kane ka treikam. Hai paralok. Mynta ngan pyni ïa phi ïa kane ka Shawla Magic. Ka Shawla kaba kham phylla haduh katta katta. Bad kane ka Shawla ka kyrteng ka Kitchen King. Ngam tharai ba phi la ju ïohi ïa kane. Te mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ka treikam. Peit mynta nga dang sliw i ding iba tang malu mala. Ngan pyni ïa phi kumno ba kane ka ding ka heh kynsan. Peit hangne don ine i switch. Une u switch i plug ha ka light tang ba kan charge kato ka battery jong ka pangkha kaba don hangne hapoh. Peit ngan pyni ïa phi kumno. Nga ai switch mynta. Ka ding ka la kham heh khyndiat. Nga ai kham heh. Ka la kham heh lut. Mynta ngan ai full. Peit ka ding ka la khlaiñ bha. Peit paralok haduh kano. Ïa kane ka Shawla. Ym donkam gas. Ym don umphniang sharak. Ym donkam light. Ka light donkam tang ban plug ka battery ba don hangne hapoh. Na ka bynta ka pangkha ban pynkhlaiñ ïa ka ding. Te siat ïa siat tang shiphang la ih. Te kane paralok ka dei ka kam kaba sep ïa ngi khamtam ki nongkyndong. Ha kaba ngim don donkam bun ka ding, peit ka ding tang khyndiat. Tang ba ka jingkhlaiñ ka ding pat haduh kane. Te mynta lada phi la dep pynrit noh. Kato peit ka la rit ka ding. Te paralok mynta ngan pyni ïa phi kumno ban siat ïa siat. Kane ka stove ka dei kaba khlaiñ bha. Kane ka stove kan ai jingmyntoi bha ïa ngi. Shu buh mynta ngi donkam kaba heh ruh long, kaba rit ruh long. Phi leit picnic, phi rah kylleng kylleng sha ki jaka bym don dingïap, rah da kane, tang khyndiat ka dingïap la biang. Ha ïing ha sem ruh phi lah ban pyndonkam. Mynta ngan pyni ïa phi kumno ban siat. Peit, phi siat iba rit ruh long. Tang shiphang la ih. Mynta kato la thnam. Rah noh, ngan siat da ba kham heh ruh long. Peit da kane. Oh khia. Biang beit. Ym donkam ei ei ban khuslai. Tang ito i ding kajuh bad ba rit bad ba heh la biang. Te nga tharai phi ïa donkam hi ïa kane paralok baroh. Mynta ngan pyni ïa phi sa kawei ka buit kumno ban leh. Ngan sei noh ïa kine ki ding baroh khoit. Right? Ngan sei noh ïa kine ki ding. Balei nga sei ïa kine ki ding? Namar ki tdem. Peit, ngan buh noh ha madan ïa ki ding. Ha por khriat donkam ne em ka Shawla. Te ka Shawla ka slem ban thang. Kaba kane pat ka kloi, ngan pyni ïa phi kumno. Thang da u rnga. Da u rnga thang. Peit thang rnga. Ha. Thang rnga mynta. Kumno ba kan jah ta ka tdem. Nangne hi. Peit. Peit. La sa jam. Shongkai kamra shongkai ruh long. Kamra siat ja ruh long. Rah kylleng kylleng shano shano ruh long. Te kane ka dei kawei na ki machine kaba itynnad bha, kaba biang bha na ka bynta jong ngi. Te lada ka ding ka la meh, pynrit noh paralok. Pynrit noh ïa ka ding, peit ka ding ka la meh mynta. La long ban sang Shawla. No problem, nothing. Mynta phi la dep kam na dong ha dong. Leh kumno, pynlip noh. Ha? Pynlip noh, sei noh baroh khoit. Te ïoh phi donkam biang hadien shi kynta ar kynta. On biang nangne. Kato ka dang sah ding malu mala. La khlaiñ biang. To. On biang. On biang peit. Ka ding ka la wan biang. Ym don jingkhuslai ei lada sngem lada jih ruh kato ka khlaiñ kajuh. Peit kane. Peit ki ding la sngem. Ka rnga la sngem tang ba ka jingkhlaiñ pat ka wan kajuh. Te kata ka dei ka Magic Shawla. Sa kawei paralok. Kane ka Shawla kam ju pynmih jakhlia hapoh. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban pynmih jakhlia. Peit, une paralok u dei u kynja lok lane u kynja jingkhang uba kato ka dpei ka lang. Te lada ka la dap ka dpei ngi shu pdiang da ka tin khadñiut dang to napoh. Ngi pynhap uto la mih jakhlia peit. Ngi khang noh. Te la dep. Kato ka dei kawei ka kam kaba kham suk shuh shuh. Ym donkam ban sari, ym donkam ban ei, kato ka la sumar la jong ïa ka jakhlia jakhlaiñ. Kane ka chawla ka dei kaba khlaiñ bha. Peit ngan pyni ïa phi haduh katno ka khlaiñ kane ka chawla peit. Ïeng briew hangne peit kane jingsngaid ma nga ruh ym lei lei. Te da kane ka chawla lada don briew 30, 40 ngut disiat disiat tang da kane ruh la biang. Ym donkam ding ïap, ym donkam ei ei kiba bun, donkam tang khyndiat kiba la khon la khai. Te khublei shibun paralok. Kane ka dei ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi baroh ki nongkyndong khamtam kiba duk ba suk. Paralok mynta ngan pyni sa kumno ban charge ïa kane ka battery. Ka don ka battery hangne peit ngan pyni ïa phi. Une u battery. Lada duh ruh lah ban thied na ïew, une u barem. Te une u battery hap donkam ban charge ha ka light kumba 3 kynta. Shuwa ban pyndonkam. Te lada ngi la charge 3 kynta, u lah ban neh haduh 1 taïew. Te ym donkam charge shuh baroh 1 taïew. Te hynrei ka shong ha ka jingpyndonkam jong phi, lada phi pyndonkam slem, lada imat ba u la tlot charge biang kata ruh ym lei lei. Te ngan pyni ïa phi kumno mynta ban charge. Peit ngan plug. Charge hangne. Hangne. Ai light. Plug ha ka light. Peit ne la wan ding saw. Hi, charge ïa kane kumba 3 kynta. Kan neh haduh 1 taïew lane lai saw sngi kata ka long katkum ka jingpyndonkam jong phi. Te ynda phi la dep nangto, la khlaiñ ka battery weng noh. Phi lah ban rah kylleng kylleng kat kaba phi mon, kat kaba phi donkam. Paralok phi la ïohi naduh ba sdang jong kane ka chawla magic. Phi la ïohi kumno ka treikam, kumno ban pyndonkam ïa ka. Te mynta phin kylli ïa nga naei ngan ïoh ïa kane ka machine. Te ngan ïathuh ïa phi mynta ba ha ka video ki don ki number phone. Bad ha kito ki number phone, sngewbha phone. Kito kiba kwah ban long dealer, kito kiba kwah ban long wholesaler, phi lah ban ïoh nongsan haduh 10,000 ha ka shi sngi lada phi die ïa kaei. Bad na ka bynta ki nongthied kiba kwah tang kawei lane ar tylli, kumno phi dei ban leh? Phone ha kito ki number bad order ïa ngi, ngin wanrah ïa phi haduh ha tyngkong ïing jong phi. Khublei shibun.